Sai sin mene ke por ka mentang ngadap da ke jing sungu yu blai. Ya ka ba ngayo pat ya ke nikalat ban kren ban yathu ban pla ban pen bena ban pen sungu biang ya ke tien ke jong blai ha ke ne ke step ke ba menta. But da ka mensim yu ke jing sungu yu try. But da ka mensim ke jing sungu ya piru. Ngayo ban pla ya ke ne ke tien. Ngai ku blai fi we pui baro ki ba sha skor ha ke ne ke por ka ba menta. Ya ke ne ke tien ke jong blai. Haga kerteng ke tiang tam ke badan bor tam ke jong try unong penim jing Jesus Christ. Bat nganget ke ne ketien kan nang long ke jingir ku yang ilang iwei pi baro. Bat ketien ke jong blai shisha kan long ke bor baga long shisha ke jing shai yang ilang iwei pi wei. Hang ni ke pon ke kwa ben kren ni we subject ke bang snow kalong ke ba don kam hadu kata bangin snow tho. Ba kata kalong ke bor haga jing aingu. Kabor haga jing aingo. Pi lada day mga ne mano-manoru haga jinglong brio hi. Kadon bit ya kani ka jinglong. Kabangi kmi lenti bet bahabangi lale abhai no eno. Ni habangi ai ka aka ya no. Ngi kmi lenti ya kata kentien kublai shibon. Kani kalong ka jihikai ru haga akor khasi ge jongine kanu ka culture haga ne ka perthai ki ju hikai be ne ka kentien thank you lene mo khublai shibon habangio ya ke aka habangio pediang mo na ki brio la de ka gift ne la da ga dei kanu habaki le bahai ga jim ga jongi ya ka bangin ong mo la dangim la ban le ke hendre ka kentien ka batam mo ya ka bangin ong khublai shibon bat ngasngau ba ka ne ka kentien kalong shisha ka badon kam hado kata Nagabenta kita ki belale bahayangi, nagabenta kita ken ki belale sebun ia ke jingim ke jongi. Tadi kita akanikesengi ke bamentaru. Ngakwa ben pen ken mau yo fi ba u belai jongi, ukpa u baha benengu jongi, udeiru ukpa u ba angnot ya ka bangin snungu bat bangin aingu. Ya ke ke bolale baha nagabenta ke jingim ke jongi bat haba ulale baha Bat habangi ong kublai shibon. Ne habangi ong ngi aingu ye me ku try. Ke donut ke jong ublai ke kemen hado kata-kata. Bat gi i ke ne ke jinglong ke jong ublai ha ke jingim ke jong Jesus Christ. Ken mau ni ke wei bau jisu uwan ha ke dur ke jong ublai. Namar udehi ublai ulawan ha kata ke jinglong do ha ke jinglong brio. Ya ka ban express ya ka ban pen pau ya ke jinglong ke beteli ke jong ublai. Ya ka bangin laban sungok tu ya ka donut ke jong blai. Ya ka bangin sungok tu ya ka jinglong ke jong blai. Lengba ka jingim ke jong Jesus Christ. Badu Jisu upen pau ya kata ka jinglong blai. Ya ka bangin laban sungok tu ya u. But keladon ke ka poru haga ba u Jisu ulapen kia ya kita ki shi pongot. Kita ki bapang nyang tho li. Li kita ki bapang nyang lengkut. But habo ulapen kia ya ki mo kiwan hau Jisu ngakuan puli nangane ke por na ketien ke jong blai bat ketien ke jong blai ke ongkom ni tongan puli ke ke por na ka gospel u Lukas ke nang ke bakat nyo ke ongkom ni kalau jaru haba udang lek se Jerusalem bola lek lang baru hapdeng ke ri Samaria bat ke ri Galilea ti haba udang lek apo ke we ke Shillong si pongut kirang ba ki bapang thokli ki lewan tan ya u ki de yang na jingai ki de pertajam ki de ongko Jisu kenrat tu isna yang ite haba ula yu i ki ula ong ya ki lek pen i la de ha ki ling do kala jati bakat ba ki dang ya lek lapen khu ya ki waite na ki haba ula yu i balapen khia u ulawan pai uda ya ro pendan buram ya blai da ka ktien bajam Bat ula dem krup haki kejat jeng udang ngu ye unite ulalong unong Samaria. Jisu te uda yathu ulaong. Shimla pen khut yagi shipau hanrei nangno kita ki kendai. Shimla shem ki balawan pai ban ai buram ya ublay. Hanrei tang uni unong way. Ti ulaong to yeng jot to kilet no ru. Ka jinget jong me kalapan kia yame. Kani kada ka jing si shama ka judan ru kata ka jing ong ka baong no sorry no thanks mo
hakata ka jingadai let's say ka jingadai paralok ne hakata ka jingadai ki bay jan ban kam dan kam ngi ban ong sorry ne ong map yanga ne ban ong khublai shibon pi hagawa ia dai ba ka bakan jado let's say ngi la ban longkum ta rei bat ublai ta kam longkum ta ban ngim dai ban can you blay bang ye long jan hado kata ya ka bang ngim dan kam shu ban ong map yanga try ne ban ong try nga ingu ye ka jing bahaga jome baru blay man lagas ngi ngiha ban ye kren bat u lada kadon ke jing bakla ngiha ban pan map na u ban habo blay la le bhai ngi na ban ye pertu ye kata ka jing le bhaga jung u man lagas ngi na maru le bha shi shai ngi do kata badeng tang habanga puli ni ka tin ke jong blay u jisu udah kelite yau tau brio ong hatu ngam shim lapan khia mo ya kita kishipo syai kita ki kindai ki ja ukimi lenti ba kita ki kindai ru kinya wan lang kumba uni uwe unong samaria ulawan paga babel ka ong ba udah yaro pendan burom yo blay da ka ktien ba jam udah sengungu ado kata-kata udah sengu komen ado kata-kata ba udah ken maru ia katelong ia kata katenrai nang no ba uyo ia kata ka jimpet kia namar shuai kata kita kaang shu jisu ki angko jisu to isen yangi baru try ula le isen shisha bar ula ong iki kilet pen i di hau leng do bat kat ka bakidang ya let shata kata kan yang tholi ne tau jingpang ula pet naki bat kila yok kia sisha uni ubreu ukan mau be kliau mano bala pen kia ai ukan mau yo jisu ba udah lek pai ba udah lek ben penon buram sisha yo try udah kaang da kaktin ka jam udah penon buram yo blay ba udah wan ban aingu yo jisu marutip ba ka telong jo ka jimpen kia udai u jisu ba jisu do ang hatong ngim shim pen kia ki po re shai kita ki kendai gidon me wan tang mame baru jisu expect ukmi lenti mabaro po kinwan ban aingu i uhenre tang uwei bautaru ulang unang sabaria am shelapan ko ik shipawang henrehang no kita ki kendai am shimla shem ki bawan pai ban ai buram yo ble henre tang ni unang wei ban ai buram yo ble ban ai ngu yo ble ritang wei bagani kalong ke jing shisha ke jing long breu ke jing ibon sin ngiklet mano bala le bahai ke jing im ke jungi bun sin ngiklet nang nong yo e ke jing pen im bun sin ngiklet ba nang nong yo yu Jesus Christ namar nganget ba don bala ya lap ya pi don bala invest ya ka por ke jongki na kamata ke jing im ke jong pi ban duai na kamata jong pi ban ai ka ktin na kamata jong pi bat ya ka ba filayo ya ka jing pen im menta namar ba utrai ulale bahai pi lang ba ki priu ki jong u don ba ki priu ki le bahai pi ya ka kam ke jam ka jing tre ke jing ta ba kam tam kum ki kimi ki pa ki le bah plat e ke jing im ke jong pi hatu fi sngogu na wat ki kimi ki pa haba pila dap pila biang ya ka ba pin ong khublai shibun mai khublai shibun pa ya ke jing bah ga jong pi ya ka sacrifices ya kita ki jingknya ke jong pi ki ba pila ai na ka mata jonga hatu pila ken mau ban li thiet tang iwe i jan karsha na ka mata i mai jong pi ne ban thiet tang wi tammo khli nen ta ipa jo fi ban thiet tang ke shirt ru ya ka ba fin ai mo ye i kum kata ka dak ka jing snungu na mata ka jing baha ka jong i ya pi pila ju ong ne em khublai shibun pa khublai shibun mai na mata ka jing baha ka jong pi anga balada pimdon kum kata ka jinglong lada pimdon shisha kum kata ka mo kata ka jing snow em ya ka ba pin aingu ikimik pa pinum yo diang ru ya ke jingker khu na ki kimi ki pa kim na don kam ya kata ke jing ai ke jong pi kum tur ki bit ki biang hi ki don hi kita ki ke baro henry namar kani ke jingle pat em ka pen kala te ke don ke jong ki ban sungu i chu shu ya pi len e ban sungu bang chu shu ya pi bat ban ke khu shu ya ke jing im jong pi kum ki khon ki ti badeng ta ha ka be dei bat ka ba ken jado ka long kum ta bat kham tam how ka be dei bat ublei kadai yangi ban aingu ban pai biang shu blay ban aingu ye ke jing bhaga ju balai bo blay ukar khu yo David em ngayu i bo David udan ye ke ni ka mensim jong ke jing sungu
ya ka ba ublay le bhai u tade hingta ka sam chi spa lai ka pin kan mau yangi ya ka ta ka donot ka ba David udan kani ka sam chi spa lai ka pan pau ya ka ta ka ben sim jo ka jing sungu ka jong u yo blay but u ong kum ni kumen sim jonga tu ker khu yo try but baro ka bahangai ka kerteng bukhu jong u kumen sim jonga tu ker khu try what klet ya ka jing le bha jong u baro ubala map e gijing man jong pha baro ubala shna gijing pang jong pha baro ubapin im ya pha na gijing jot ubapin pong pan snget ya pha da gijing la isnei ba gijing isnei ba jam ubapin kedang gi shintur jong pha da ki e ki ba bha kat ban pin thmai ya gijing long samla jong pha kum ka pukni ngai i hang ni ba David u don shi shai ga men sim gijing sungo ba Ukraine ga men sim jong u bakata ka men sim jo kam de ban klet ye ka jingle bha ka jong blay baro tading ta na sngo ba haba udan ye ka men sim jo ka jing sngo haba udan ye ka men sim shisha ka men sim jo ka jing aingu utrai em uda sngo bha e you David ba uda kar khu e you David but they ling ba u David ba u blay uda pen scam ye ka ta ka ket ka jong but ye ta ka jing long sim ka jong o blay da kerku yo David ado kata ba nagalong yeng ge jong u umi unong pen im jong perthai u balong u Jesus Christ kalau na goi kapor gaba blay lo akular yo David ya gane ka jingkular ka ba kraw palat but abangi pule ka tin ge jong blay ngi i kata ka tin ge jong blay ka ongkum ni na ar Samuel kalau nong gaba nyaw ga khot ka ba khat riu ka ong but ka ying jong me but ka jinglong sim jong me on pen scam khamat jong me junom on pen scam ken ya ka khat jong me junom kat bakum gini ka tien baro but kat bakum ka jing thu pau baro gum ta ken una thanu la kren how David khot ba khat pra ka ongum ni ngada su i ni kin tien u David u ongum ni on da gum tau sim David u le sut bo lo shong khamat utrai bo lo ong along u e atrai u blay pa ka ying jonga ka long ayu pamela wan lam yanga hadu hangni Fiu habu yo ia kata ka jingkular ia kata ka jingpen scam na oblay lang bo shakri jung unathan u David shim la shim sting kata anre ula lech ban shong ban rung shaka presence ka jong blay ban aingu eu try bo da kli ya kan ka wei ka jingkli ong ngalong u ei atrai but ka ying junga ka long ayu mamewan laminga hadu hang ni balai bo blay uda kerkhui ka ying jong David kadaw ko long bo David udan ya kamen sim jong ga sungo but udan ru ya kane ka donut jong ga jing aingo but wan ban aingo show blay dan ka benta tin ju blay ki thu ingi ba bo David wan ban aingo you blay shim la wan da kata ka ba yo e andre la wan da kata ka ba siudor u aruna ula ongan ai e gani ka kentem but kum ju ru ya kita ki masida ya ka ban yo ya kata ka jing aingo ban kenya aingo na ka benta utrai David o em ngam ko aban ai da ka ba shuyo e shu blay ngan siu da ka dor ngi bo David shisha u dei u briu u bas ngobang ban ker khu yo try ban aingu yo try ba dei namar ka ni ken bo blay u da ker khu palat ya ka jing im ka jong u David ka an pule ni ka por ka ong ni ka tin ka jong blay ar Samuel kelnong ka ba ar pusau ka ni ka khot ka ba ar pui ter ngan puli ka ongum ni ka tin ka jong blay but waro na ulo ong na mar balay ba usim kan rat jonga ulo wan alaw shikri te David ulo ong ya ka ban thiet ya ka ni ka tem na mi ya ka ban antay duan how try ba on pen sange yu pa ba ya ka ni ka jing yap them but waro na ulo ong how David to un shim usim kan rat jonga bu na aingo da ka ba u ibet khmi kini ki masidap ban long jing aingo thang ba kita kitiar shok ba bat kitiar jong ki masidap ban long ding yap ya gani baro kus im u ai u arona yaus im baru arona u la ong haus im to try u blay jong me un pediang sungu bahaya me us im te u la ong arona em hendrengan thiet iken ya gani nami da ka dor lemning nom aingu how try u blay jonga daga jing aingu thang ka bashuyo ai kum tau David ula thiet ya ka kentem bar kita ki masi dap sanpo ki shakal rupa but u David ula te ka duan hangta how try bola aingu daga jing aingu thang but da ki jing aingu penyesuk kum tau try ula yesuk bat kari
bat ula pensange ia kata ka jingyap them na Israel peleng abakadon ka jingyap them ru habang inang ban aingu ia utrai kadon ka jing pelat udibet u klem kwa ban shu aingu yu blay da ka ba shu aingu ai klem siudor henre udah siu da ka dor ia kata ka kentem bat ia kita ki kenhun kita ki masi ke jeng u basa ka wei ka mentana ka ktien ke jeng blay ka i ba uladan wei u breru ba yo ia ka jimpen kia na ka jimpang yang lengkut bau tau dim naman bau naman hadien bau la yo ia ka jimpen kia am udah lek pai pat shu shakri jeng blay bat ban ai ia kata ki jing ai sngo ba shu namar bu da sngo palat ia kata ka jimpen kia namar ba ula lek cherum shaneng ula lek cheni shatai henrei shimla yo ia ka jimpen kia henrei habau lawan shu shakri jong blay udah pen kia ya namar ula pa ya ban lek summa ka wa Jordan New Scene kadakot ke bakat san mo nge lenong basan dakot kat san na gane ka kitab ke ba arkis im ga ongkom ni tu lek pai sha ubri ublay ma bat kiba bat baro kilawan beglayang khmat jong bat ula ong khmi mentang atip ba amdan ublay ha ka perthai baro reitang ha Israel ngakerpat ya me tinamar kata tu shem igi jing ai sngo ba na ushakri jong me pi haba ulet am uklem let da ka kti thli ulara ru ya kita ki jing ai sngo ba ktin juble ke thu ingeng ne ni ka khot ka basan ka ong ne ka kham sharum ka ong kum taw lo let pula shim bat shipau ki talen rupa bat re wajar shekel ka ksiar bat shipau riam ki jankop jansem pi haba unong Syria ulet che Israel uklem let da ka kti thli ulara ru ye ki jing ai ki ba corridor bahaba unyo khia na ka jingpang un ai ia gini jing ai sngo ba kum kadak jong jing sngo ia kata ka jing pen khia bading ta udi along ready lupa ban wan ra ni ban ai ia kita ki jing wan ra ki jong u shaw shakri jong blay bading ta kwa ban fi ni ka sngi ba ia kani ka jinglong ka jong unaman bat ia kani ka baja am hau naman u jisuru uda penkan mau ia kata ka testament ka bathmai now Lukas kan long basau kan ni dekot ka ba arpunyo ko ang shibun ru ki papang nyang tholi kiladon ha Israel ha kapor Elisha unong yuthu lupa ti weiru na ki shim lapan ko in reitang ya unaman unong Syria pi ujisuru uken mau ya ka jingpen kia jong unaman ya ka balapen kia aga por ka jong Elisha balai bau jisu rekan mau naman ndai tang bu shukan mau hendrei ukan mau ru bau do sru it you naman namar hadin bau yo ya ka jimpen khia wan ru show shakri jong blai ban terwaru ya gitu ki jing ai snow ba da ka jing ai ngo bat ban plaro bau ong dan blai shu aga perthai like tang blai ubah Israel today ta udah sngo bang but udawan da kata ka donot shisha ka basngu akhmat jong blay pada khmat ushakri jong blay Elisha tadi ta kwa ban ang fi kan si ka mentala da fidan ya ka mensim jo ka jing sngu utrai udah kemen nam ta jong fi kumbau naman usngu ba jisu da sngu shisha ka kerteng ge jong udah mention biang ka testament ka batmai kumbau David aingu yo blay bau blay udah kerku David balang ba ka ying jung kawan ke jing kerku lapen scam ke jing long sim jung ya ka ket ke jung bau jisu wan ru na ka ying ke jung David ya ka bau blay ai bau kon jung wan na ka long ying ke jung David bau da kerku ya ka long ying ke jung David but kum ju ru kumba uta we unong Samaria bawan ban aingu yau jisu namar bola pen kia u na taka jingpang nyang lengkot bau jisu udah sungu kemenru ita ubriu uang kilet no lapen kia ga jingpang ga jong me baru uang ga jinget ga jong me ka lapen kia me bau jisu udah pen scam ia kata ka jingpen kia ia kata ki kendai ngam tip kila yok kia ngam tip ka Bible klem ya thu shu yaki namar ladam dan ke jing sungu yo ba ke jing panggawan biang te tading ta habangi aingu kapen scam ye kata ke jing pen kia kapen scam ye ke jing kerku habangi aingu kapen scam shisha
ia kata ka jingle ka jong blai ha ka ji im ka jongi ta ding tak tin jong blai ka ong wait Thessaloni lo san khot kat pra ong hagi ai baro to ai ka jingu na markani ken ka long ka mon ka jong blai how Christ Jesus shapi ka mon ka jong blai ka long ba ngin aingu ta ding ta habangi aingu u blai open scam ka jingar khu ka jong ha ka ji im ka jongi ka mon ka jong blai ka long ban aingu ta ding tang ni dwai ni ka por menta yo bangi kum klet mo ban aingu yu blai ya jing bahaga jo ya jing snai ga jo u David bin pa bin uken mau ba u blai dei ma u bala pen im ya ka ben sim ga jo dei ma u bala pen kia ya u dei ma u kan yu bala pen pai bala ma pro ya ka ta ka pop aga ji im ga jo u David u da ken mau ya ka ta bo de u blai bala le it's an ai plat ya ji im ga jo baru ba ai ya ka jing bam gi ba bahag shintur ga jo ban pen kedang yu man lagas ngi u aingu tading ta ubleu da kerku ya u David but bon ki breu ka Bible ngi habaki don ye kata men sim jo ki sungu bo ubleu da kerku karpang yaki bagade ye kata om tang ye gita bo ubleu kerku kalong kom ju yang i we ru ki ba sungu ye ka jing bahaga jong blai ai ngo yu tra men la ka sngi namar ye ka ei bu la le ka ji im ki jongi la pa lo jong kon jo Jesus Christ ban wan na beneng shkendo ban IT la de na ka banta ka pop ka jongi ban shayap aga ding phana man pen jaw ya ka snam blai gi jo bula sha aga jing kordet bula sha aga jing shipa aga jing pisa bula sha aga jing le ran bula sha sha ya ka ta ka jing sha kan tai ka jing sha nyo ben ga jing pen rem na ka banta ki pop jongi te kala de yang sha ma chu sngongo ban aingu yu try man la ga sngi ya ka ni jing le bahaga jong blai ban pelat yang na ka pop ban pelat yang ki na ka jing yam pangai abang kan mau kata utrai unang pensle syu yangi unang penon kam syu yangi unang gerku syu yangi man la kasngi bagi jing gerku jong blai kinum sange bantut haga jing im jongi nagasngi chakasngi ngin dwai ni ka por ka bamenta try ni ka por ni dap da ka jing sungu ba krai me go pa yo ban ai ni ka khubor ka ni ka sngi namar try me man ngi bangina aingu ku try namar ka man ka jong me pleng kalong ya ka bangin aingu ya me man lagas ngi melakar khu u David melakar khu yu naman melakar khu ku kun ra try ya uta wei u ba wan sngongu na ka banta ka jingle bahaga jong me try nga dwai ka ni ka por man ai bor ngi ro bangin sngongu ka jing bahaga jong me try ka ba melapen im ngi ka ba melapelaj ngi na ka pop melapelaj ngi ko try na gita go kon ra try ki ching tim jo ka jing im ai bor ngi ro bangin sngongu nam ta ki kimi ki pa ki bele bahaga ngi nam ta ki breu ki bangi kendo shurum sheneng ki bala le bahaga ka jing im ka jongi ki bala long jingker khu ka jing im ka jongi bangin nom klet ka jing le bahaga jong kiru ablai adwai man ai bor ngi ko try bangin long ki breu ki badon ngi ka men sim jo ka jing sngongu trangi tep habadon ka men sim ka jing sngongu kadang ke jingker khu ke bamayan ke jingker khu blai ke jome ki ba kensai ba ki ba pura ki ba janai kedua nga ker khu rat ba ki breu ke jongi kinang ban aingu ablai kedua nga ker khu fi we kan ke por man laga ski fi nang ban aingu eu trai agar tengu jisu ngi dwai amen tran ker khu fi ngi sai syambiang la sai ke sngi ka wai pat ka episode jongka Potternet kuble shibot. Yummy, I try, making in kintil, kerteng halo. Yummy, I try, baro kitchen yaro, melong ublay, but me day hok banyo, kitili kibla, kia pena, kiperta jamba, melong ubaba, kikti bara, le langkum ni. Yummy, I try, making in kintil. Kerteng halo, kerteng bahalo. Yummy, I try. Melong ublay, but me day hok banyo. Kitili kibla, kia pena, kiperta jamba, melong ubaba, kikti kibara, kipen kiba. Lelang kumni, gina salang menta. Hey! Seneng syam, Nongthymmai, saya lupa aku. Ladau merami, saya lupa aku.
Okey, macam. Terpelong dekat, kendong jaga yo. Kiangnya kita milang ubah Nongta, ijeng tau, baru kipat langkia. Ngep skap jabat pernah bublai dong berkerak. Terpelong dekat, kendong jaga yo. Kiangnya kita